Kani ke kelar ke tien jong blai ke ong. Jisu Khrist ulong uju mynnien mynta. Bat ki bymjukut. Hebrew ke lanang bakat lai dekat ke bapra. Kum juru kani ke sam ke bakat nriu dekat bapra. Ka ong ngalabu yau try barabor hakmat jonga. Namar bola dan hake ketiga mon ke jonga. Pan nganom kenria lano. Kalau sultanat sultiang berkat kini ke tien ke jong blai. I have set the Lord always before me, because he is at my right hand. I shall not be moved. Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. Kata ketika kular kapa im ke jongi. Ublay jong abat jong pi. Ba shisha ulong Jisu ulong uju mynnien mynta batski ba bymjukut. Namar kata ulong uju ulong penkia. Ubala le ika jeng penkia arja senaman shwa upen kia menta. Ula penpet ya mamatla arja senaman shwa upen pet menta. Uba pen im ya kibala yap arja senaman shwa upen im menta. Ubala penyat ya berdeko arja senaman shwa ule kumju mentaru. Bat ubala penpet ya skor ke kelut ule kumju mentaru. Ulong uju ubala le mynnien ulong uju ubala menta. Bat udang yai le ru sekiata bymjukut. Dengi don yunu blai ba em ba krau bor ulong Jisu Khrist bo tra bala sle jong blai pan pau ke jing sungu u blai na mar kata leng ba kan ka kular ka tin ka jong blai pan ni pan bana menta ba hot ni sa panlong ya kan ka healing services lani kata ka jing sen jo ka jing pan khia ba ka jing dwai ki ba pang ki ba shitom ki ba krau ki ba pang mensim ki ba pang khuslai ki ba pang ki jing mut jing berkat ba ki ba pang ha ka met lani ka do ru komjo compare pi pang ha ka ke jingpang wa khat sngo ba pi ba pin yawan ha kan ka khat lai trik bat khat sau trik mentau banai September ha kan ka khat lai trik in long ha po house of prayer la ni ka counseling center ka badan ang ni new nongstein ka badan hajan kan ka rural bang bat ngin long ha ka por sau shiteng pila ban wan ram mi gil walam mi ki bapang walam mi ki bakhuslai walam mi ki badon jing jenjar uji sulong uju mynnien mynta bat si bymjukut dan pankhia yapi bat kum juru akan ka khat sau trik ngin pan long ha ka Anderson school po hall nadu ka por shipau baje ka wei ka session bat ha ka por shipa je ka wei pat ka session in ai ka ktien ga jong blai bat ngin ya duai bat ka ktien jong jing pankhia kan pankhia i bapang ujisu barabaru ai ka ktien jong jing pankhia bat u pankhia ale pidon ka jinget pila ban wan shu Jisu wat wan singi gibriu wan shu Jisu penyo i ka jing pankhia ka jong try penyo mat ka jing panim ka jong blai penyo mat ka jing plai lut ka deliverance no try oh hallelujah uni blai ba krau blai ba danbor ngapen bana ka tang Jisu bakat ki batrang resliang ken wan ka diga sngi ken yo jing pankhia de shisha Jisu pankhia na du mynnien lani na du menshua nreu pankhia menta ya kita ki badan kam ki jing pankhia ya kita ki badan kam ki jing map ai ya kita ki badan kam ki jing sap spine ya kita ki badan kam ki jing le snai ki jong blai uni Jisu le king oh pila ban wan ya lam ki bapang ki bakhuslai ya werlam ki nu ki badan jing badan kam ya ki jing pankhia ka jong Jisu Khrist bo try but ublai le kamba de shisha ni ngai ka ktien ka jong try ni ngai ka kerteng ka jong Jisu ni ngai ka snamu Jisu bakaja de shisha bat ka boro mesim bakut bat kanja ka dan ka jing pankhia de shisha maruni long uju Jisu Khrist bo try mynnien mynta bat ki bymjukut wat abeng jong pi ka dan ka jing pang ni ka por bi sngo ni ka kobor ka ktien bangi pan banaru la pi priang pi ngai ka dan de shisha kanja shisha umesim bakut pankhia ya pi abi don jingai pi lopan wan let's say ki shlong ki tau ublein pankhia ya pi ka ju ka ni ka ktien ka ju ka ni ka jingkolar bo Jisu long uju mynnien mynta bat ki bymjukut lo pankhia ya ki ba pang matla man shua ki ba ko ki ba bom la ya ki bom la ban yeng ki chutia ki ba yap siliang uni long uju Jisu Khrist pankhia mentaru un pankhia ya pi ngapan bana ki pankhia Jisu happy ki ba yo sngo happy ki ba priang happy ki ba pek ki ba snap ki ba priang to long pi ki ba khia na du ka ni ka sngi ha ka teng Jisu la cancel ya ki bor ching pang ki ba na ki mat jong pi ki jing mot jong pi ha ki bor ching dom ki ba sek ba krei ki bor ching te ai ba ki la mi no na pi long ki ba khia agar teng Jisu Khrist bo try agar teng Jisu ka ki khosi u ba kin dam thlik baron plashna ki jing pang kin heriap
bat ke long gibala kia no ba pilong gibala kia o wan nagi ga sngi khat lai trik jong nai September kum ju ro khat sau trik bro sngi ri sa jan wan ublei da kerku una pan kia una pan em una le snai ya pi ba pi wan rengkat ba ga jingai u Jisu ong klam shisha klam ga jingai nim la an pasngu ba yu blei tin jong blei gong kum ta ngrei la dong yuan da ga jingai ni ngai bo blei dan bo le shisha bat pi yo sngawi ga ktien ba ni bat sambai pin yo mat i ga jing pan kia ni ne duai ga jing pan kia ga ja ya pi to blei da kerku ya pi long blei kerku ga tengu trying se siam ma ga sngi nam da ka buram ga jong u amen and amen.